sina yang ngimpat yo ka jingkli kalong ba ke kadao ba ka central government kampelaj ka pisah na border area te ngakwa ba nakaliang chief minister un simkhia ya kani kam ba un yakren se Delhi ban na ka ministry of home affairs ba da kumnom noro menta hapo shibnai ne arbanai ya kani ka pisah bro arsnem dewan pelaj no bat ngidei bangin pendap hikam UMLA ka mau senramu ba HM Shang Pliang ulapen pau ka jing si halor ka jing bam yo shu ya ki skim ya rap na ka benta ki shnang badan ha kapot ki baju tip kum ka skim border areas. Ula ong ba ki officer ki le ko ba ki kambaro ki sakut lu chadal hi min tala arsnem. Te sakawai ngakwa ban pensngo Ahmad ki paiba nong sok snong jong ka thain jongi ke ba don hakapo ka international border. Nakaliang ka Home Ministry, Government of India, ngiju yo ya ka scheme ka bagi khot ka Border Area Development Program, BADP. Te hakini ki stem bala dep baro. Ngiju mat iki jingirap, ngiju mat iki kenja development bansina iki school building bansina iki surok, bansina iki jingking, nang ta kumta ter bun jai kila ki jingsina ngiu yo ya ka jingirap. Ndai mental la jan arsnem tam. Ar hajar arpuai, arpuar nimshum yo kanono jingrap ar hajar ar fulai nimshum yo kanono habang ibu ya kejingkeli ya sarkar ki ong ba ki proposal jongi bar khoi ki sakut ka Ministry of Home Affairs te ke ga daw ba ka sakut amdan manu ban ai ya ka juba ngala persyang mangan keli na i secretary jong ka border area na i director jong ka border area ne ka juba ka sulang bet ba ki barok ki kam jongi ki sakut se Delhi. Telada ka kam ka sakut se Delhi. Ngi kwa bantip ikadaw. Ba ka ikadaw ba ka Ministry of Home Affairs hadu menta kampat pelaj ya kita ki pisah lajan palat arsnem. Ka election kelawan ki pai ba jongi ki lakmi lenti ya kita ki jingirap mengiyo mengi dewan ai ya ki kenja development ha ki tain border jongi. Ndrei ngimdan bangin ai seki ngimdan bangin pensaki ya ki kam ka bingi ngilatrei ndrai kat kum ka application jongki pai ba nong song jongi ngilap poi sya ka border area department baka border area department hadu menta kampat la tang ban ai sine ya pisa menta la jan asnem tap ya kini ka ju ka isu ngalara aku assembly bat ngalakren Ahmad jong o minister la jubab wong ba ngin sian ngin sayo iki sanction ngin sape ke bala ban le te mentala jan ngru banai sina yang ngin pat yo ka jingkli kalong ba ke kadao ba ka central government kampelaj ka pisah na border area te ngakwa ba nakaliang chief minister un simkhia ya kani ka kam ba un yakren se Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumnom noro menta hapo shibnai ne arbanai ya kani ka pisah bro arsnem dewan pelaj no bat ngidei bangin pendap hikam ngiju yo kum to hapo arkror man ka blok te don ki jaka kum po mau senram namar ba ka kham he ka area ba don border te ngiyo arkror kum ka pen uslar kadang he su ban ya ka jongi ka kham yo kham tam de se ka shongkat kum ki area te ngi mental jan arsnem tam samut ngilado ya kani ka pisah jan si arkror sisnem kumbang ayo so ki ong ba nakaliang ka central government ka up ya ki UC kamot ki utilization certificate naka state government te nakwa ban bu ka jingkli naka state government bahato kita ki utilization certificate kila dep na 4 dep bat kila pha ne se Delhi kapan pau kamot ka jing deko jong ka jing trai kam jong ka department hang ne po jela ba kim chumla bakin furnish ne ban submit ya kita ki UC se Delhi dei namar kata kadau na kaliang ka sarkar kami po central government kim simpelai pisah ba kidang thut ki kot kisla kidang deko karukom pentrekam ya kene ka program jungi po jela jungi te nomor kata ngakwa ba ka sarkar rugar chief minister kin kit khia kene ka kam ba ki dewan pelaj ya kene ka pisah jo ka border area bangin yo ban ai ki development ha ki tain border jungi